megalayapost.news. Ka FKJGP paham rio circle mentaka singi kelapan ha perdano ia kawin na kalimpung ilekai football kabala tip kum ka first knockout football tournament balapan long hamadan shnong ka paham rio hariboy ya gani ka tournament na wan mapan ha perdano ba Louis Sterling do president ke FKJGP North Khasi Hills District Union kum kongsan batla sakhi lang ru daga jingdon lang usamla kitbor lang shooting organizing secretary usamla Gabriel Sun assistant general secretary usamla Stepring Laurniang president ke FKJGP paham rio circle lemat kwei kino yalam berkid khot ke FKJGP Nariboy District. Hagani kajing penha perdai kini ka tournament kadong pase FC kalayo ra ay kanam la adu da kabakala penramno ya kapaham rio lum ling baka jing shoot tiebreaker balayo banrong ru ya kasong pisa kawa arpo hajar tingka rungkan bat ka trofi. Kani kajing kun kini ki arken hun bani kani ya kanam la adu kalalong sisya kaba pensung tenat ya kipat ba anong pitkai berkinong kersyan jong kita ki arken hun henre ha kabakun kadong pase FC kalara ay kanam la adu kabadai ling baka te kajing shoot ya ka tiebreaker. Nga suru padong ba hakajing ila kai hi ka don kajing job bat ka don kajing sa job bat unam don hi pa bro atlik team bilong kinang job hakaju kapur nga suru padong ba kini ki atlik team ki balapni la ki jong ki sap ki talent ki jong ki hakani kano phaisni hakani ka tournament ka organize da ka Federation of Khasi Jantian Garo People Pamri Circle open to all ngai i ba ka jingle kai kalong ka ba itnat but haka jingle kai kadan ka teamwork jong ki players ki baile kai khane ka tournament but ki player hi kilale sitomba kumno banyo thep ya ka goal but haka ne ka tournament kabalala adu kadai kadang pase kabala tam sigol ha ka trafficker dengan ngaso badong ba kajing sakhi jong pik pajba bat kajing sakhi jong ki pajba nong seksong ki bala pensit hakane kapur na menta kane tournament ngaso ba kane kadai kajing kasam jong pi ya ka Federation of Khasi Jantian Garo People Pamri Circle bat nang ni sakmat ngaso bunong pa omday tang haka tournament football tournament bangin organize andai haki wei ru ki bantang in hapan organize na koi kapor sa koi kapor bat hapo pamrio hi kamdei su ka FKSP ka padang suseng mene andai ka FKSP hapo pamrio kadai ka seng kapala slam ba kaba ladangam kanmau ladangam bakla kaba ngila form ya ka seng FKCP nadu usnem arhajar khaar bat ngasuru pan kanmau ba wei na kidong yalam jongi na po pamrios sakil upadai presiden ubala khatno namni slajong partai ngasuru pan kanmau ya i ba kobarson shooting upadai presiden banikong jam kapan pamrio circle bat hakaju kapur hadin gajing telun sipor hadin gajing klatno ba kobarsom shooting nei lawan pat way usamlar ba panpat ikane kapus bat hakajing bat ia kapus kom presiden jam ka FKSP hapo pamrio circle la senya bala pankamti ya iba Bishos Lauriang bat ngasuru benong bakade kejing du ka pakraw kapto ka ne pori la sakri ha kaseng
kum u presiden jong ka sarkil bat ni sosi bam iru lalek chadwar jong play mut kirang ba kinong yelam ha ka pamri sarkil kilobat ya ka kam kum ki presiden ha ki por ki lalek no bat hakne klebat ka bamta ila yo biang ye ki somla ran ki ba ai ya ka jing sakri namata jong pi pajba pok inung senong bat kumju ha po ka dong athan bat khamtam ha po ka bring no tra bi bar koi boro ki banta jong ka them ri boy na so bun ong ka jing kersan ka jong pi kum ki pajba na koi ka por sa koi ka por om tang ha ka jing le kai football de wat ha ki wei ki issue jong ka jat benreu ka ba kum pajba kum nang senong hi udon kam nang wanta ka imlang salang hapo ka brinyo trep nga nga so budong ba ai ka ketika mon ai ketika diam jong pi kum ki pagba ang susnong Megalayapost.news.